Good morning. Mynta ngi la dep. Ngin ïa leit noh sha shnong. Ngi la dep ban thad synsar. Ngin ïa leit noh sha shnong. Sait blanket, sait kine kine kiba la wan kup hangne ha khlaw, hangne ha lyngkha. Te hap wan sait wan pynkhoit pynpliah keiñ ka ïing ka sem ruh hap sait. Kine jaiñkup, kine syngkhlieh, kine. Sum ïa lade ruh, ani la su jaboh, la su jaing bha. Te la rat dang sum mynnin. Kham khuid pat sha ïing ong ka um ha ïing ba heh. Hangne ruh ka heh ka khuid hangne ym don ïa ei de. Ïa dai nin ïa sa ïa ai dialogue noh. Keng keng keng. Namar ba dam. Ta ngin ïa khih noh mynta. Ngin ïa dih sha, ngin ïa bam ja, ngin lum ïa lang noh. Ngin ïa leit noh, ngin ïa kiew noh sha ka trok. Em. Ngim shong trok hynrei ngin buh tang ki tiar ngi te ngin ïa dak kjat mo. Mo. Ïa dak kjat ong. Ïa dak kjat. Ni dak kjat beit ïa lynne tai te. Ïa dak ka khlieh syndan. Ïa phi dak ka khlieh nga te dak ka kjat nga de. Mano ba ïa dak ka tdong, mano ba ïa dak ka khlieh. To. Rak ka kti. Nga te dak ka kjat. Ka kjat. Keng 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 keng. La kmen ha mynta la dei sngi leit. Jai to. Peit paralok, ka la wan shaw ka trok ïa kine ki synsar. Ba ngi ïa thad ngi mynta baroh shi taïew. Mynta la wan kit da ne ka trok. Ban leit kit noh sha shnong. Nda la wan malik sa dih noh. Te mynta paralok ngi mut ban leit noh, ngi la ïa lum tiar, mynta ki tiar ani peit nu jaiñ, hap sait ne, kine ruh hap sait, baroh hap sait mynta. Te la ïa raw ka met ruh, tang ba lei lei re shane ba pahuh um. Sngewtynnat hi sa shane ruh. Ka jaka ba sngewtynnat, ka um ruh ba best. Sa ai ha um shane. Peit paralok kita da thad synsar. Tang shu dep nane hap leit noh hi, te synsar bun ha synsar. Peit paralok mynta, ngi la dep lum lut kine ki tiar ki tar. Ba ngi ïa leit noh ha shnong. Nga lum hangne, nga lum kine ki tiar, nga lum hangne hapoh. I Priti pat i lum hate hajrong. Te ynda la poi ha shnong pat kine ki jaiñ ba la wan kup wan thiah hangne ha tret. Te ngin sa sait, ngin sa pynkhuid, pynsait noh baroh khoit ïa kine. Mynta pat ngin sa ïa kup biang. Ka jingtah ruh ngi dang shet ha ka dieng. Te ynda la ïeh, ynda la dep thep ki synsar ha kali. Te ngan sa ïa bam ja, la dep bam ja ngan sa ïa leit noh. Mo paralok tang kumta hi. La poi shnong mynta ngi la ïa dih sha, la poi ha dukan. Paralok ngi dang shu poi mynta mynta hi shane sha jaka ba ngi sah na tu na jaka ba rep synsar. Ngi wan shong thait hangne, sah shuwa shane, hap sait kine ki jaiñ baroh. Lashai ngi sait kine. Mynta te dang shu thait, dang shu ïa dep bam, khlem bam la shatai namar ba dang kdaw. Lashai pat ngi sa sait kine ki jaiñ. Mo ko uthai. Kyrwet ba. Yes, Priti, yes, Priti, yes, Priti, yes. Kong Son ni lei. Son. Son. Kuang kuang. Kuang kuang. Peit kine ki jaiñ kane kane. Lano ngin sa dep. Ar sngi ngin sa dep tharai. Ne shi sngi ruh namar nga nga speed te nga ban treikam. Leh khan. Nga te ban speed bha namar shi taïew. Phi shi taïew. Nga 2 kynta kine. King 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 king. Peit paralok mynta ngi hap sait ïa kine ki tiar, une jaiñ khyndiat, lashai pat nga hap leit sait ïa ki kumbor, ki jaiñkup. Te sum sait. Ngan ïa sum, ngan ïa sait, ngan ïa pynkhuid pynpliah ïa lade. Make up. Ngan hap ban make up step. Mynta pat ngan shu sait ïa kine. Ïa lade pat ngan pat make up. Namar ba ngim lap por shuh mynta, mynta ka por la 2 baje tam. Te ngam lap shuh ban make up, ngan shu pynkhuid tang ïa kine ki tiar. Hey, yo, yo. Yo, yo. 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 Ïa na. Ka tiar bar kadar. Te rah ke. Nga dei man bylla te le. Nga hap sait ki tiar, nga hap khlieng ki tiar ki tar. Nga hap bylla te peit ki brait ar tylli nga hap. Pynrah na ka brait. Keng, keng. Keng, keng, chi keng. Ïa na wut. Ui le. Dat ïa phi tu. Kit sien wera. Oh, trai. Dep la rat. Ïa na wut. Keng, keng, keng. La biang. La biang kloi. Ni ïa nga dat ban. Peit paralok mynta ngi la poi ha ka sait jaiñ. Ngi hap sait kine ki jaiñ barit barit mynta. Keng. Mynta ngi la wan sait jaiñ. Te la khriat palat ngi la ïa sait ding mynta. Ke, sa blang kat na. Khamtam ine ba thiah pdeng. Mo. Te lita. Lem lem phi kham sait eh. Mynta ym lah ïarap shuh ra mynta seng la ïap ler. Itu la pynlait de. Bat, bat, bat. Bat sa ei. La bat sa da. Kueng. Ksew. Tang la dep sait blanket. La shu khuid bha phar. Kine ki jaiñ blanket ba kup ha khlaw. Tang la dep sait. Sa tang ban sum ïa la jong. Ngi la dep ïa sum ïa sait mynta. Nga la ïa sngew pyngngad bha. Mynta te te ngan ïa leit kai noh shatei sha ïing jong para jong nga. I kong Mithai. Ka sngew khuid, sngew bang, sa ïaid kane ka jaka ruh ba i khuid, peit ne surok ruh ju itynnad. Kane ka shnong nongkyndong te. Nongkyndong ka tang ba da peit kane i kumba highway sha national. Kane ka highway haduh hanong ha Guwahati te. Best ha ni jaka. Sngew khuid ha re ïaid kane surok. Keng. Keng. Kueng, kueng, kueng. Shit ha shane tang ba i kong Priti pat. Phong ja. Tu lo rat Priti de. Keng, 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 keng. Keng, keng, keng. Ni kena kena la dep kai la. Ku. Keng. Keng. So. Ngi la wan ha wah mynta wan sait jaiñ. Chi blur sait jaiñ ko. Lum baroh kheit baroh ar ïing. Lada lah sa comment sa subscribe. Hau. Nga leh ym ju sait bam kat re, katne katne mynta la ïoh sait bam kat. Ka jar ruh la bam ha ka rai ym dei shuh ha ka bul. Te paralok nga dep wan sait jaiñ. Jaiñ ruh ar kali. Wan sait jaiñ mynta la hun kut jingtrei kam last lashai bad ïing. Dang don ïa thad hi synñiang dang don sa khyndiat synñiang. Bun re. La shi sngi, la shi sngi tharai la leit sha Shillong. Kane ki ksew ki jong kali. La khia la pynsum mynta. Oi, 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 oi. Wan na la. Ksew. Wan. Au, sum ai. Peit ngi hap lum kine lashai hap thad biang sa kine da dep tyrkhing kine la biang. La dep. Isin sa. Hap suk na ai. Ngi dang wan sait jaiñ mynta. Chi bhur ba ki jaiñ. La wan la jaka sait jaiñ pat ngi wan lum sat ne u synsar. Ane jingthad jingjrem ko paralok. Subha wan se paralok wan ïarap lem. Kang. Subscribe. Hau. La boit lut ka met ka phad. La wan sajaiñ, la wan sum, la pynkhot pynpliah ka met ka phad, ka khlieh ka klang. Ruh da wan kit sa une u synsar. Mynta la dep lum synsar, mynta ngin ïa leit dei shah noh ha dukan. Duh, wan dei shah noh ha dukan ïa.